Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Happening ke jinglong jingman ke ba omdon ke jingsingan ha ke steps nia arpo tarik nailar arjar pun rio ladon ki riusim kabu ki belathang dusman ya artili ki kali Bolero Sorkar bat kabait ha Phyllaw ka Ophis executive engineer ka Tnad water resources sa Saiden Riboy district ka way ka Bolero Sorkar ka bodon yo registration number ML not UA sao riu sao bat ka way ka thuk ka bodon yo registration number ML Shiposi nyo sao san khandai ki la sha thang hadu ba ki la inkhong Kadba ka way pat ka Bolero ka bodon yo registration number ML not UA san lai san khandai ka la shakta ha ka ding hnrei kamsham la inglun Mario yo jingtep halor kani ka jingja ki pulet bat ki bor penlip ding ki lapoi mar syakate ka jaka bantem ya ka ding ki pulet ka Ribhoi district ki dang penlong ye jingto ket ka babnia ban lap ik bodon kti Dale, expliquen esto conmigo. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya